Katkum ka video kabalio ring da ka CCTV. Kabalio lum da ka T7 News jong ka jela yakine ki arngut ki syukurim hakawai ka hotel kabala tip kerteng kum ka manha hotel kabaron hasaj sopen ngiu I yakine ki arngut ki syukurim kiwan mi bat unong up yakade ka hotel badon tang marwai bat ngiu iru ba omdon kali ne ki briu hapo plau jong ka hotel hakapor bakine ki syukurim kiwan mi syakade ka hotel handre tangkat tokat ne minit ngiu I lengba kane ka video balio ring daka CCTV bakawai ka kali maruti rongsau harkat arngut kibriu kilawan mi syakade ka hotel kumjuru ngiu I bahadin bakine ki syukurim kila deb ban lejbu yakiter jongki hapo jongkane ka hotel bat hadin balami napo hotel ngiu I yaka kurim jong raja ka sonam kalale yaka kam bari dakabat text mobile kham pajih na ulok jongka u raja ragu banshi kumta ka jingkli ka bami na kane kalong ka ai ka bangi dai ban perkhat bat ban mudur halor kane ka jingle jong ka sonam ka badai ka kurim jong raja ragu banshi bat kumju halor ka jingwan mi kane ka morti rongsau bat arngut kibriu hapo jong kane ka hotel bat hato kita ki jingdeng ser ki mobile ba remdor jong raja ragu banshi kumba ong u men jong u kadon em hakane kapla bakila bu hakane ka hotel.